Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga, Khasi Terka. To mynta sngi ngin ïa shet noh da kane ka doh shaiñ da kawei ka rukom. Kane ka doh nga la phah shaiñ, tangba nga la grind biang pat ha ka grinder. Sa ai ginger garlic paste shi shamoit, shi shamoit ka mluh, shi shamoit une u dhania powder, bad u jeera powder shiteng shamoit. Te sa ai lang bad kawei ka pylleng ba kan long bain bha. Te une pat u dei u ruti shi slice, nga la shu wieh um mo, ym dei ban wieh um palat, nga shu wieh um malam to. Te sa khem bha. Da ai lang bad une em, u long bain bha, u skhem bha, un ym pra re. Te ka bang ruh ka bang bha. Sa ai u chilli flake, ne u samken dung katba phi bam samken mo. Te sa khleh bha. Ka dep nangta pat ngin sa ïa shna ball noh. Te phi lah ban antad hi kano ka size. Da la dep nangne pat ngin sa ïa sdieh noh pat. Ngin shu ïa sdieh shallow fry beit. Sa pynsaw kumne mo, haduh ba kan da la long kumne. Ha dep nangta pat ngin ïa weng noh ïa kane. Te ngin sa ïa shet biang hangne hi ha kane ka umphniang. Te nga ai uwei u sla tyrpad. Te ai lang bad u long, ilachi, une u dalchini, utu u dieng dei, bad utu u sla jawetri. Ha dep nangta pat ngin sdieh tang shiphang da ka la sma u bih bha. Te ngin sa thep noh une u piat, une u piat pat ba nga la ot rit kumne. Katba phi lah ban ot rit em, ot rit. Te da ka la saw kumne em, un mala, te sa ai noh utu u rynsun sying shi shamoit heh mo. Te sa king tang shiphang hi. Sa theh um khyndiat ba kan ym tyrkhong, ba kan ym ing ruh, namar ba ngan ai masala kumto, to ki dry masala mo. Ai une u dhania powder shi shamoit, utu jeera powder shiteng shamoit, sohmarit ruh shiteng shamoit. Te kine ki dei tang ki basic masala hi. Da ka la rkhiang kane pat, te ngin sa ai um shuh. Ngin ai um haduh ba kan da la long kumta, ngi dei ban antad hi mo katno ngi kwah ban ai um. Te sa ai sa kane ka curd, ka doi khyndiat. Nga ai ar shamoit heh, tang shu la ai doi em, ngi dei ban king beit kumne, kumne beit kumba pyni. Namar balei da ngi ïeh um tu em kan sa lang. Ha dep nangta pat ngin sa thep noh te ka doh kaba ngi la dep sdieh. Te ngin king shiphang kumne. Dei ban king bha shiphang ba kan khleh bha bad katu ka doi. Ha dep nangta ngin sa ai sa une u sla dhania. Te da phi sngewduna ka samken ne eh sa peit hi, sa ai biang, ka mluh ruh sa antad hi. Ka suk ruh ka suk bha, nga da shet kumne em, u bang ruh bang bha. Hadien phi lah ban ai makhan ruh khyndiat, phi lah ban ai da ka cream. Une u sla tyrpad ruh nga la weng noh namar ba ym donkam shuh. Te nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.